kene kalau ko malapit scam Breu ki bangai ki shaman sim Irwaya ro hallelujah Hat kene ke jing khat yau nong penim ha ka jing im Don bun ha chardon bun la Ilot ki ba Long ka baka perthei ngi man ngi ba kum ki ne ki jinja ya da mi na jing te ban ta ya gam la wai no yam la wai no ki ba syo si ki ba du jin kerman ki jing yam ki jing syo si ki jing puslai ki la wai no Namar bagi yoi bakalat jaga jing penim kidon aga jing him bakadon kalat jaga jing penim kaladap aga jing keman aga jing him jongki do don ka jing penim bada ale baroto ya ibreu ki balapan kre Ikhat lang ya ki wei ya ka bani let teman. Mat kan de ke jaka song ne jaka balang. Kajai ka song ne jo ki Kristan ki bangai hau Jesus. Mat kan de sisa ka jaka song. Ya Yakob ben ya Yakob ben ya Yakob Yakoben kau kajing ai eng upleng ya Yakoben ya Yakoben kau kajing ai eng upleng om don hang ka bapen jing mapa Ibreu ki bala suspa ki jong ble Ibreu ki bala don ka jing pen kre ya ka jing wan arsin ka jong tra Isgau tho ya la de ba ki long ki nong pom Rei ka snam ka jong jisu ka long ka bor ban sai ki pom Gila pan map au ble ki la duai Au ble usnei ban pli ki ka lat ka jing pen Kata ka dei ba ki yesel Jing shifting kila du kila dam nabau kular pakit lagi bangek hau kindan hau shifting la one shifting la one kaliang jing silva kibla show atau dona pedeng jong pi ke badan ke jingpang Dan apa yang jong pi, kita don ke jingpang mensim, kita pim sengok